nga ai ngoi ublei na mar u ai ngai ni kubuk ser ka bangala ban sam ni kubor ka jonglei shapi ki parlok pi jinga ki bas ngau tanat ban pe ye ka kubor ka jonglei na ku ki bor shu ka por toma ba ublei un map ye phi toma ba an map no ye phi toma ba an map no ye phi ki don shibon hai ni ki si ki parlok ki jinga ki bru ki be shon iwe ki be shrut iwe ki be kedokti iwe ngai i ki balong ki kristan ngangan ong pi lada ngimpat ïamap iwe lada ngimpat don kata ka jingmap iwe kan mau ke ni dalele ublei ummap yang abat ya pi keketin ke jong blei na Marcos ke gospel ke kum Marcos ke nong ba khadwei ke khot ke ba ar phasan haba phi de yeng ker pat ro tomap lada phi bat snosi ïano ro ba ukpa jong phi ro uba habneng unmap ya phi ya ryngkang jong phi Henry lada phi phim ïamap ti ukpa jong phi uba habneng unmap ya ryngkang jong phi kan mau ke ni perlok tu isga keketin ke jong blei hani ke keren syai habangi de yeng ker pat habangi duai habangi pai su Jesus Christ haga jing duai ke jenga chopi habangi duai ha ukpa jungi ubah habneng ublei ubai jengi habangi duai larangi bat sngosi ïano larangi don kita ke jing shon batno larangi don kita ke jing khaya khajia batno kadai ngai phi ban map ban ïamap shwa bal larangi map larangi batsa ikata ki plok be jinga kan mau ublei dalele unom map yang abat ye phi unom map dalele la phi batsa ya ke ka ba phi don ka ba phi teng khu ka jim ke jong phi let's say ki bahayeng sem jong phi let's say ki parlok parjo jong phi let's say ka balang let's say ki imlang salang let's say ha ganu dom ta ki parlok ke jong phi ka ba phi batsa aduk menta phi pat ïamap iwe kan mau la phi yeng karpat phi duai ublei unom map phi de lele mar ka ketien jom blei ke keren sai ang ni ketien jom blei ke keren sai manga bat ma phi ngilong kinong shon ke jong blei ong ketien ke jong blei manga panu phi ngilong kinong shon ki jong ublei la de phi pule rom la nong basan manga panu phi ngilong kinong shon ke jong blei Henry ublei ubadap yang ai phi de jing i upa elau khon ba lakha marwei ban sait de snam jong lor ke dek na hapdeng ka jinglong jonga phi kita genong shon ke jong blei Henry ublei umpe je kata upa elau jong khon ban sait ban ma mo de snam jong lor ke dek na ublei upadiang yang ai phi kumangilong compare la ngilong kita genong shon ke jong uru Henry upa elau khon te u i jengi ya ka ma bangingin yo ke jingmap ke snam u Jesus Christ ki perlok ki bigi jenga la don pedeng jong phi ki ba page ni video ka ba haduk menta dang don ki perlok ke jong phi ki ba phi pat ïamap iwe ken mau ublei unom map phi la phi pat ïamap iwe ka ketien jong blei ke keren sai hang ni la phi bat singsi ïano ublei unom map ye phi ki perlok pi jinga ye ta ke jing ryngkang ke jonga phi ta ke jingle ye ka pop ka ba manga phi ka bangile la don na plang phi ba page ni video ki ba hadu menta phi dang bat sngosi pi bandak bat si lejno wat islam ya sukno ïamap no iwe ngai ha ba phi le kumta phi yo sngo ye ke jing suk ye ke jing lai lo ha ke jim ke jong phi ke ketin ke jong blei ke keren chu wafsal pol ukraine ni ke tin ong uang mo na gesti jumu segi KOLOSSAI ke lenong ke balai ke khot ke ba khat lai da ka ba ïaishah paralok bat da ka ba ïamap paralok bat da ka ba ïamap paralok lada uno ro udon ke jingmudui ïano lada uno ro udon ke jingmudui ïano kumba U Trai ulama phi kumta ro tole na phi kumba ublei ulama yang ai phi ka dai ro ingai phi bangin le ya kata bangiru ngin map iki bangin ïamap iwe compare de kilong shon chingiru bangin map iki
Rengi bat ngosi ketian jom boleh kaong boleh unomap ingai pi dalele boleh unomap ingai pi boleh unomap ingai pi pelok pi juga idon sibon ini gisi pelok pi juga bawan nagi gersan dibala skrio boleh andre ngai iya ke jingi shon bebe ke jingi shurut di bebe ken mau ba pieng kot kerpan yo boleh ken mau boleh unomap pi dalam 4 jam baik ialah ka jong jing saya ialah ka jong jing perok beja let's say pimpat don ka jingmap ni we let's say pirang empat snusi we ka ketien ka jong belai ka keren chai ka darah ni tomap kumba ujisu ulama yang abat dia pi kadai ngai pi ban map ikite kadai ngai pi ban ïamap i we yasuk ïamap no bat ki we perok beja Ublay umkwa mga banu ping ïaishah ta umkwa bangin ïaishah perang kita gi beri balai dut ïaishah perang kita gi beri peyok gi jingmudui